đen kami yami ngan pla what happening jing dom jing ai ai ka dap what happening kising yêu jing yap ka kam lapin dep ka ba kut la tho Jesus Christ mẹ long jing girl man manu banu joy jing is nay ba crowd dan dan ban thâu jing ai play bam do good one aburam ban baki pop ba jing le rai ding na kaya so bayang alama usim kisim ukhodyanga nong penem bait ngan lai long jong me Jesus Christ me long jing girl man hallelujah dang ya mi ngan raya ro hallelujah ka jing yap kam don boy shu me la pin pra ki kin ji but jing penem long ha me Jesus Christ me long jing girl man hallelujah dang ya mi ngan raya ro hallelujah ka jing yap kam don boy shu me la pin pra ki kin ji but jing penem long ha me Jesus Christ me long jing girl man ka step kalawan ban pin dep kular me chong me plata kalami pa haka jing jar jar usi